Roi try pi baro hakani ka por ki ba pet ba basngap ba sha skor ka ktin ka jong blay ngis ngongo yo try hakani ka por ba sai sien pat u try jisu lang ba ka jing isen e ka jong u ba ka jing pha ka jong u ya lum biang yengi sai sien pat ban wana khmat ka jong pi ban pen sngo sha pi ka ktin ka jong u blay ka ktin ka jong u blay artamati lai kan re ka boong ka ktin baro ka bala prasad mesim da u blay bat habala prasad mesim da u blay kata ka ktin ka long ba im bat kalong ka jing hikai ka jing mentoy ka jing sneng ka jing penbet yang iwe pi iwe ki ba ngap eka bat ki ba le ru kat kum ka jing tho baro ngi ai ngo yo try nam ta kata khtien ka jong try da shisha ka balong ka jing em yang iwe pi iwe Basai sien pat ngi wan ban ptias ngo phai ki shakri ki jong try pasa badan rengkat leng bat ngi ba no hikai pasa bantai I pasa maulong I pasa fair ba I sardoni ko blai shibuan ma people like ka pos sien pat ban ya don rengkat lang bat ngi ban ya selok na ka tien ka jong blai ban ya merlang halor kanika tien ka jong try ban long ka jingker khu ya ki nong pai ba ki nong ngap jong I wei pi wei da kata ka jingat ha kanika por nga kantui pi ba nga aiman sim sa sien pat pin yai ne hadu bakut jong kanika discussion ha kanika poi kanika jing selok ba ka jing mer na ka tin ka jong play kanang ba kanwan ra ka jing ker khu ha ka jim ka jong pi bat nga nget scam ru ka jing thau thmai ha ka jing em ka jong pi ha ka long yen ka jong pi ha ka jing day ha ki jing tre ki kam ha ki benta baro ka be day ha ka jim ka jong pi but da shisha ngis ngotu ba ngilay apoy hakaban kudno sa uway par usnam. But kalong ke ege ke bas ngotanat ba kaba pelaru ladafin perkat ye kita ki sngi ya kita ki tayo kita ki benai ki bala no but stang kandiat ngini jam no ha usnam ba thamai. Henry haba fi perkat pan banai pai biang. Kaktin ke jong blay hagani ga por pat kapen kan mau ngi na uhagai klinong ke ban ningkong. Hang tu fin shem ba utrai ukran spangkani bangin perkat ya kata kalenti ke bangin ngilayan bat hakani ga poru ngako abar amasemi pi iwe ban kentui pi baro ba pinlei ban perkat sa sien pat ya ki kita ki jingtre ki kam ke ba pi lale hakini ki sngi kini ki tayo kini ki benai baro ki belale no na bar hang ni ha uhagai la dafin pulie ka kran spang kata na kalenong ke baningkong rekod bahan reo bakum no dan kibabu na preng jong pi kibla bet shi bun da shisha how new snem handre ka bas ngosi kalong ba le si pikam shim la yo ban lumpat lane ban ot ek ka ba pi la bet ka kam shim la long kupta bat kibabu ru na preng jong pi kum ba khtin ko ong shu ru ba pila ya bam handre pim shim la ya kadang kum juru ko ong pila ya di handre pikam shimla ja kata ka jing sliang ka jong pi but kum juru don na preng jong pi ki babun da shisha pilaya le ban pen kup yela dia handre umdan ubas an but kam tame habangi pa shikiti ki kam ki jing tre ki jongi iwe pi iwe kita ki benta ka ba pi pila tre shi tom uni usnem bro we snem handre wat kataru habafi pai pat menta pio I da shisha ka wan ra ka jing sngo si pat ba piong ba kata ka bainong baro pila yo ban lum handre penban kumba ha u hagai ko ong ba uta u ba yo bainong ru u yo ka bainong handre tang ban bu ha ka pla ba peit liu ngiko ha ka diga por ha bang don rengkat lang ba ki shakri yong try ba uni usnam da shisha kanum late no da kata ka jing sngo si handre ngiko ban I jinkerman ye pi iwe ba I man semi pi ya kata ka tien jo ka jinkerman tien jo ka jinker ku ba kat badang wan pat kini ki sngi ki ba thamai ha ka GM ka jong pi da shisha utra unle ki kamba ba pinum ong haladi ban ong ba da shisha ho oj kum ba khtin ko ong kalong kum ta ha ka GM ka jonga ba ngayo te ngayo kata ka bainong handre penban kata ka bainong kalit penban sya kata ka pla ka badan thlio ka ba pe thlio tingin le ka ni ka por ban snap ke ga don ka khtin ka jong blai ban e crunch phang kata ka pla ka ba pe thlio balai mo kibriu bapli ki tray stom gani nginom ya kram tang kita ki ba ya tray ki badan haka jing tray ka jongki naduk ngipet naduk ki dong rap
ki nong rep ki bla bet ha kita ke ayom Henry haba ki yo ban ot pat kim shim la yo ban ot la ne ban lum kat kum ba ki la ya bet kum ba khtin kren don ru ki bade ki bedon ha kata ka jingkai pateng ka jongki la ne ka business la ne ki dukan bada shisha ki da tray shitom ki da minot mo kila kidang step kila tray bro shisngi hadu da mir Henry haba ki lum pat kata ka bainong ka jongki la ne ki nong belah da perkat hakani ka por bat ngin perkat ru ikita ki nong puliru mo ngi don ru ki kena ki ba pulir la ni ki samla ki bedon ha kata ka jing tray ki kam ki jongki knang ba kani kan wanra ka jingkerman ka bathamai bat ban ai man semi ki iwe pi we tingin pai ka ni ka por na ka ting ka jong oblay leng ba ki shakri jong tra he ki pastor bekin hai kai bekin yo ban ai man sim pi we leng ba ka ting ka jong oblay yoro try saya sin ngai ngu oblay nam ta ka ni ka por meng la bandar ka lang kumni ha ni ka studio ko jongi bat ngai ngu oblay kata ka dei ka jingkran ka ba let's see baro ki kran baro hi shitlup ka perthei hi ni od ya kata momes but nganget kata kada kejingkran ru apa dang ubanget ne ubamnget but kata ru kada jingot hakini kisngi bamenta but mag ne kern shomen stang ngani program ka jongir ne song mane ne kern ngi ong ba ngi ita bakumnu ka jingher ka jinghiran haka yo ka kot but haka liang ibaro but sisa habangi pet ya kata ngi lap ngi babon ki jingduna la ne ki jingfel babon ki liang but ho ke sakut no ta ka jingkran Henry aingo pat ling baga tapat ngiyok kini topik but le siru bobon kin kali na kenya kar lang kumne kyong mo pastor ne kumta ba kong nyale kumta mo boris nam ngila pelang ba kumta ter ngila le kar bala ban kan show ya kata kajin pelang kajungi Henry habakut pat bobon kyong ngisakot no karam la ne kumta ter ka khamdap ka ba simple bahabat ka ba suk bahaban jubab ya katang habong bisikin tien hangno te ngibo ya kata la ne kumnu ngile ya kata ka jing tray ka jungi teng yo ngile ya kata am da ka start ka junga magan le kumta kan salong lani anda pelang kumta kan salong iklat pat bang haban bu ning kong do yo try ta but kata ngomol om ne sisa ba ka di jingiran ha bubon kilyang ha ki banget ba ki bamnget Henry pan ngi iya kata but kham tamru ha kini gisngi ni kendo dan wi ba nganget borok ngila jo sngo kata kas mo kata ka jinga thu na bubon ki brio but da ha kini gisngi kendo to ba ka mo dengan tu ba kumnu ha kata kam bi tray min swada ikamai lai lak solak sisngi Henry yang ba pastor kata kam dap renga kam dap yang aru bat kam tamru ha kajing pendan kam jangar kam dap Henry menta pa hadien butra la kata yang hadien butra pen kala yang nga ie ta kam ta yang ha kasngi bang ie ta kam dei ani ngam tip sungun kumnungan le Henry ha kasngi mangara ban ie ka kam padam isngu thu menta ta im kamai su kata ikamai khendiat Henry tip pat budu tra tu penroy ya kata mo ju sngo tu ju tu khanaru le jinga thu naktin juble bakumnu tantli ki pu atli do kha hakti sanran broy goto namo sanran tu kumnu ban le Henry hakti uji su koroi nama balai ba udi balai ta bat kalong kumta ladangi bet kumal ong ladangi pelang ne kumta ter ta ngile kumnu langi hangnu ngibu ya kata ta da kajin start la dia tengah tiap hagaski ka bakut kumal ong mane kinil di ka ayom kiba mo ki bana kiba ngatra ki brio ngatra borok ki pelang bro isnam tra ki ong menu bana bat mau bana December bat bana January ka bana bat spend hadir jogoto pat ki perkhat kumnu le de mata kadang hap sungut hu lupa bakumno ngi yuta bakumno ngi le am bagi hap tep tak ka jingmi hadian pat kalwan kumno ngatrai kata ka di ke ha bakan jadok ta bagi hap sutu rengkat ba kata pat long ngi angu yu ble bakan ketin jumble kada ketin jumble bagi pulih ka po mentaru proverb kalong ka ba henrio ka patai sang tu ko ong ba bagi pet proverb henrio ko ong kelet show du kiu me bajai pede tu perkhat igelinti ju tolong start bomdan unong yalam unong kmi lani unong sinshar ubakre lupa melior yala ka jingbam bat ukun show yala ka jingbam hakayom on slam katno menyo thia ko jai pade lano men sekendet nalaga bayo thia sekendet pat dang yo thia sekendet ka jisam thia sekendet ban than kiti ban thia kumta ka jing duk jong men kawan kumnong tu bat ka jing kerdu jong men kawan kum brio blocking atiar kani dika parsi lan ka jingkaran mo haba kumno la parsi ya ki brio ki jai pade lani ki brio ki bam kiba let's say kibam tip kumluan le mata kada hangni ka batai sai ba ka jingo thia ka jisam thia bat ka jing than kiti kamut ngile tang ba ngim tip tu kumnung le kamut tu ka jing start dan ka jing start
kadau hang ni parsi kan batai sa ong kipet yu kiu te kumnu ule ya kata tengah try kata ai kadai ka jing sedang ba nganget scam ma ki pasto ba inu ikan ka pomenta ki batai syuru apa kam jelio halo kata Kublai shibun Pastor Fair. Bat kadesha kata ba ningkong habangi tray la ni ibu ikunu no kam. La ni kata ka jing ken show. La ni kata ka jing pelang. Kadai hang nu. Kadai show try mo. Kuma fila ai nuksa na kakting ka jong blay. Naga Bible wa gi baro ngila juyo ngobe kata ngi juleban puson ro ilor kata. Ba kumnu utau kena habau ai no kata ka jing bam ka jong o kita kisenran. Bat kita kisenran pat ki kimshim lalik bansa. Handai kiliban ai shwa Jisu. Dai hadu ba Jisu la yo ban ai ngo shwa ya kita ki kupu ba dok ha dai hangta kawan ka jing roy. Te bo ngis ngau tu hangta ka ba ki kamba hoi ka jing trai ki dai na ki kti handai ka jing kerku ba ka jing pan roy ba kawan na utrai. Kadai kita Hot Mesros kata kadai ka David tang kata hi ka jubab ngala bonong bai di utrai bo penroi ki borok teh. Mo di mau bakerku di mau bo penroi. But ya kani ka topik hi ma ka bai dei sepang kani ka benta ma ka pla ba pe. Kadi ka ngala bonong bai kadi ngala bonong bam i ka jing saiso lani ka jing roi. Ha ka yo ka kot lani ha ka nu benta jong ka jing em. Namar mene masa sedang ma pla simru i kena pulie ma pla sim bentalang. Namar habai kran sepang ka pla ba pe long suthui la di ro ha ka por badang dei dong tang kena le kelas. Skopla ba pe sisa namar ba yo na yeng kalong mdap mei par omla hiru banai bon I ai betang katahi ba subyang betek tang bai kali la ni tang mencubam hapo kantin mo te kwa ban mo ban bam kambon la ni ban penya bam lang ki porlok ru am ha ko por are stu par kapla kadang ngala banang kalong pe ne ka lingkot no are omla rate sidon bitu jing ang not lanu ban ruspa lanu ma bandan kata kapisa kandang ba bala ma ban bam kat bakwa te ti hang ni pat long haba puli pat hane ke benta ba hagai ukuran ni kani ma namar ba phai pat khindiat sakani ka tin ke jong blai I ba hang ni bo hagai ba ukuran am long ukuran very serious ngam dai I than bo ukuran sepang ka badai sepang kata ka jingduk ka badai ha po galong ha ka yok ka kot ne ha ka pisa la ne ma kata ka bam ka di ke jongki te namar bahang ni am kadi after the exile mo bau hagai utho ikani ba anda kila alat na kate mo nyo post nam hadian te tikani am kadi kapore ki am bakiru kila yaut ki kon Israel ki nganong ki kon Juda kila ang not ru maki bakiru ki ong bangilite no e ka temple te tikla yo te kalat mo kat kom ka prophecy ka jing thu lupa telah ada pendap ba kom ta kila poi am ba kaktin jomple hang ni da puli am ba ha ka khot ka baar kong kumni ukuran utrai kipat udoong uni upat ba uang kapor kampat pai kapor ka bantei ka yeng utrai anda komta kalawan ka ketien utrai hawagai unong itu lupa kadong hatu kilong kapor yapi hi bansyong hala ki yeng balakiar lentang haba kane ka yeng kalong ka yengja the main issue am ba sapoi syakate ka ba ong ba kapla ka ba pe the reason is bakini am kidi kibrio baro hang to ki ong hite maki kita ki ba baro hang to ki ong 4 dera ka por are kat kum ka jing thu lupa pa am kong la dei ta ka por ki bagi kin let Daniel ada bi thu lupa ta la dei ta ka por ki bikin let biang ta sesisen but hagni am kini pat ki ong 4 dera ka ta ka por kabumot kini am kile persya ba je ka tin ka jong blai kibuteng ho kibuteng no la neng la bodong ba kim pediang hira ka ka tin jong blai la ne ki jing ong je ki prophet de ti kim sut nyau hiru ki nyau ben hiru kombo Jisu uju ong bi man ko por me pila ju nyau ben ki prophet ki man ki bala let no pila peniap ro iki pila len thamau ro iki tingi hang ni ro ki le kom ta de kim sut nyau ro de ki jing ong je ki prophet ki bala let no I kumpa ki so ternat te ban syong ha jing long merau kila so long melen namar belai haka jing yu I ke jongki ki sngo bakata ka bam kata ka spa baki kidan haka jing long merau ka khamba ka khambiang de ta kada baktin jong belai ka ong hani ma baki dan pat kata kapla ba pitli namar belai kata ri kapla ba pitli baki dan ha jing long merau de bat ka jing long merau jongki am buat laki lalat tu te na kata ka mo ka jing sinchar jong kita ki bablan mo la de ki we pe ki cm ki bon hadian jongki kata hadian jong kata hanya posnam jingmut cepat khat jongki par kampat le kadang long ngala bodong kadang pe thliu sa te tadi yang ta am butra uda ong te hang ni ki te hak khot ka basan ruang namar kata kom ni ong trai ki pa tu par khat phi ya kalenti pila bet sibun hang ta tu ong te namar kata namar khot basan ko ong namar kata ta kenti namar kata which means kada ni e handalor handalor ka di kata kan
Ublei am ukwa banwan ra ya ki ba ki ken phai ki ong pensnai ka yeng ka jong trai kini pat ki ong tempat dei ka por to ublei sawan ra apat ken ye ken tien ka bangila pen pulien mane ma ong ba pila bet sibun re pilum patang kendiat pila ba man re pem kedang pidi iru han re pem jas liang pi pen kop ila di han re amdan ubas at bat uta ba yo bai nong ru yo ek bai nong tang ban bu hakapla ka ba petle balai nomor kata ka jimut perkhat jong ki kalingkot kajimut perkat jengki kampai sudu jeng perkat ke jong blai te bansna ban pendap kita kayeng ke jong trai kini ki priyo ki baro ki perkat merkata ka jing yo ka jing em ke jengki ke jing kamai jengki baro ki perkat hang tu tang naman tayo li dila biang yau blai ngem tresion perkat te habai ka jing thu lupa le blai le thu lupa ba ki kin lite ke tempel te ma ki sakri jong blai ki lapan kre le de bikin le kata bikin penbhab yang ke tempel ban penbhab yang ke Jerusalem kini pan yang pedih ke bor tadi yang tak kan bakim tre kata ublis ong namar kata mat kini baro am ki deng ala abanong no kum ke jing bisar ke jong blai ya ki kan ki yo ka pla ba pe namar bakim tre ban te ki yang jong blai ma kim yo eta ke jing saat namar bakim tre ban te ke yang ke jong blai te kalong kom jur ke jing em ke jong i pi wero ma habangi ngim tre ban te ya la di hau blai am kan wan bet kata ka jing pe ma ha ka jing jing blai ong mane ma ka jing kerku baro di blai penrai blai nomra ban penrai la da phim dei ki khun ki jong blai nomla ban kerku blai nomla ban kentiu la da phi phim tre ban ko ngoi ke tien ke jong blai te kham tam e ha ba ka tien ke jong blai ke ong la dai ki jing thu lupa le ka bla ong bet da ki sakri ke jong blai han dei kata kem tre ban pidang de kini tu blai ruang am tre ban kerku namar ka tien jong blai ke kran kam apostol basan dekat blai puan blai aro imen sim ko jam tang kita ki bako ngu te kada ong bet ke specifically kada mention beng tu kada ong bet ba ubleru ai men sim ko tang kita bako ngu tingi ikat di men sim ko ru ai tang beto ko ngu nganget kini ki jingker ku ki baro am ubleru nam ai ada ngim ko ngu takada beli kalong bape takada beli kal silong no kan ko ong ne ma ki lum tang khendiat ki obam ro kim bam kim kedang ma ka jing sliang juki ru kamja ma kata ka jikriat ro ka dan ma habni kim yo jing saat te namar beli kim yo lut pura namar beli kim ko ngu ikatien jong blai kade kata aku beli si bonsa don mentah pat pastor habangi daya perkan habangi ekran mo kome isa doni pastor ferry la ekran ni kata baki bro kia tre kia minon kia bed Henry kim yo pat ban lum la ni ban ot pat kat kum kata ka jing tre ka jongki but ka ktin ka jong blai ru hang ni hoy manengi la pulia na hagai ka bala crunch phang kata ka pla ka ba petlio Henry ngi ha mas ngau thuru ka ni balai ka lawan kata ka daw bakin yo pat ban tap kata ka bainong ka jongki ha kata ka pla ka ba petlio na ba ka ktin ka jong blai la dangi pulia pat na ka malaki kelenong ka ba lai de khot ka ba khatway utroy hadien ka tu mo nganum ya pule nganget nya tep shpanga ni khtien pilaban pule shwa jong kata Henry ha ka khatway pat utroy ong bangan sneng yu unong bamdu but ni ha ban ngau thu pat ya kani ru pastor nga kwa ba ki nong pe ki jongi kin yo ma jingker khu halor kani knang bakin ngau thu weu ta unong bamdu ha ka jing em lani ha ka yeng lani hanu kinu ki jing tray lani ki kam lanu kanu business baki ki atre uwe uni unong bamdu uba one man bamdu ba utrai ong bangan sneng yu ta unong bamdu stonat ya kata ka jingkli ke fikli ngala sngap iki jingkren jangi mo lasdang dai pastor fair bakum curi sardon balakran kindat ngan batai kindat shwa shobangan bajubab ya kata pangan kitab hagai kadang de ki baju ong mo haka jingbu renti ki ong bau ne de prophet ubaret na minor prophet you lakhain kamdai e haka jing ka jing pen pau ka jang ublai rei namar ba kadon tang arlenong bar kadon tang kumbal lai pu prateli ki dekat haka kitab hagai bat haka lenong ka baneng kong hi kadon ka jing pia arbenta haka dekat ka bakhat ar ter fina pule fini i ba ki breu ki kalabamot ba kadai ka por ba usiem Zarubabel usan shar ba ulong Joshua ulong ramba lingdo haka to ka por baru hagai unai nong itu lupa Makadero ka por baki kon Israel kilawan pai na po kataka jinglong marao ka ba nyop husnem ha ka por busim dairas baglayawan Hanre ki breu kilas dang ban kam kilaya klet no hoi ha ka por jung Ezra bat Nehemiah ki wan bet da ka de ka wei ka benta om na ka benta ka nong lejong ki wan bet ban pen imbyang ya kataka Jerusalem ban tip ya ka om kum kan nong ba Jerusalem hanre ban tip ya ka kum kan nong ba baka presence ka jong blai ka don but kini ki breu hang ni kila ye klet no ye kata kum ba pila ye kran mena ngala ba no fi nganam ong e pla ba pe ya kani ka phang hane kani hang ni ngala ba no fi yano fi bu nong kong
Ya no fibu nengkong. Namar kini kibri onda bakilay wan. Kila yaklet no ya kata kajing syak shitom ke jongki. Ya ke baki kila syak shitom. Hanrai menta kila sobun kam no halade. Ya kalong yeng lade. Kila pelut bon ya ke haka yeng lade bat kum ta ter. Hanrai u hagai ubu jingkli ya ki ya kani ke jingkli. Filale kadne. Pisau kedang. Pisau biang. Kani kalong ru ke jingkli yang i iwei pi iwei. Kam dai bedong pla bapei. Ngan ong bapei mengitap ki ro keladuk. Hanrai ubriu lada umbu syai ublei menengkong ula ban download ke bakani ke perthai ke ai. Hanrai hab ban keli ke biang kane. Pia asngo biang. Namar balai yo lada klam dan ublei kata pingi syembat ngala yo iru ubriu ubakamai de kilak. Hanrai sngo biang. Kadau balai haba ong pla ba PM kamut nganon rabe sepang ka pisa. Hanrai ka bamut ba haka yeng kamdon ka jingsuk. Tatenggawan ka jingsuk kalong ka pay no kalit no. Namar balai ba omdan ublay. Namar pi perkat ba tang nakabenta yalade. Ku bangi hakini ki sngi ki babenta. Ladang haban penhun ya kikon ngakloy ban compromise ya ke jingai ke jonga badai badu blay. Kum ki kena puli teng ban ngan penhun bat kata ke jingai puli ke jonga hak ke jaka bat ki jingle ke jongki. Wat ladang atip bangamdai bandan benta bat katu namar lahikai yang anu dang rit bangatip ya ke Bible ngamdai ban le ngapoi no ya ke bangan le ya ke taem ke bemut nga compromise no ya ke ke bangang alatip hanrei ngale no bangan penbiang ya la dia kum kini ki brio te jisi cha ka jingwan pai ka jongki pinalengo kini ki kon Israel arsin kilong marau ka wei ke dei ka jinglong marau ka jongki Hagapor balayap no Joseph kum ta ter kilong merau. Kita suto ya ta jinglong merau kisah sempat kisah ki suto bahaya kata. Hanrei hangi apa Babylon ka jinglong merau cuki kaya per. Namar hangi kam dei ka jinglong merau ka dei ka jing syak penbet. Namar kile kidon na ki khon samla jung ki jiu ki khon juda kidon haga kerdan ka bahe. Kidon badon haga kam sipai kidon haga kam kai kidon lut abaro. Mut kimlong ko malong kato ka bakilay osngo si pangko kapataman jongki. Hanrei ka baki kimdon ka daybet ya ka jingdon rangkat ka jong blay. Ya ka jingdon rangkat ka jong blay. Kimdon balaban ong fi ya ublay ha ka jingim ka jongki. But kumnuro baki poy biang sa niruem ki kamdon kamban yale tamam don kamban yale ruem. Kalamdon kami kakut kapor lapano ki. Very easy. Today namar kata katu ka ding naki kamdon ni namar balay isngo la biang namar ki kamdon kam baniat ka no da ka jing da ka jing long marau bar haba kiwan ka jingwan ka jongki nang turu kay kalong ngala banon ra fi ni ka political term ya kani ka benta hoy kiladon usiem na jong namar ka Jerusalem ka khamdu usiem wat haka por basan syar ki Babylon kidon siem balabo da u Nebuchadnezzar ban pet ban sanchar labur governor mo akto ko por la ngala ban ong ifi labur wat yu Nehemiah ro hakata ka benta ka bumon hanre supreme power David nashate ka bumon midbat Persia hani ka por baki kia sensar dei na makata kimla ban sung thoi ka jing per hanre ki klet no bala ai ka mon lailu wat unius so kata ka himar udan benta bantai ka temple hanre ki brio ki bajulai mani ka temple kim dan benta syo namar balai ki ladon benta bait la ka chong ka jingem but kani ka diru ka jingkli yang apa dia ngilang ro kini ki sngiem yo mangimbyang ya ki gila le bha ngiminot la le bha la ai da ka bha yo kambyang yo ka daw ka dei yo ngilaklet ne ya ublay ngi klembu syu ya ublay ha ka jaka ka banengkong na kamla pastor firu sngoy kata pastor Jisu ong utaw banengkong long khaddo utaw ba khaddo long nengkong ka bumut ladang ibu nengkong yu Jisu taw brio long nengkong taladang ibu khaddo yu Jisu tagamut utaw brio long khaddo tanin ta ngitip ya kene kawai Putra Ukraine kata nduk besdang ong de mangaba ai bor fi banyo e spa. Taladang im don utra ga jim ga jungi mano balaban ai spa. Utlen balaban ai spa. Why the mo kjit te. Taga de kata ka perthai ko longom taga ai tambah ka kjit pat.
Tadi kita ngipet ke Bible dan laingut ki brio. We do samla ruspa, we do Zacchaeus, we do Paul. Tapi ngipet kini ki laingut ngi bau samla ruspa, u kam it ke spa, u mani no ke spa, tu ha bandu no melak ban yo lang ha ke juga por. Tadi kita lada ujit yu Jisu, u ha bandu no ke spa, bola da ujit ke spa u do no yu Jisu. Tadi kita ha bau la jit ke spa u do no yu Jisu, bodo ke jing penem. Andai abang ipay pa do Zacchaeus, bujit yu Jisu, tagada udo yu ka spa hang to, tang ba uyo pat ya ka spa. Kabag ham koridor, ban ya kata ka udo. Namaru Jisu hi udai utelong utenrai, namar dei mau uba ha kitab hagai ka ong ba karupa ba ka ksiar kadai ka jong trai. Tadai ing tala dang iyo ya utau badai trai, ya ka rupa ba ka ksiar, abang iyo ya ka source, taga bamut ka source kam julut lano. Tadi kita habang ipay Paul ro udah badan lu na dong sedong. Dari orang nyaw ika jingdu yang niki ika baro bangan yo Chris. Usngut ho ikata kabakam kodor ika jing im ika udah Jesus Chris. Tadi kita long aga percaya pat soitan uterwa be ong ani jonga Jesus ru te ong. Lada mi inang ni kato bro hima baro mi em kitu kiti jonga lada me dem man mani nga dengan ai me gini baro. Tahu syaitan uterwai kata, Jisu tu ukut pina ka Bible, nong baik. Ong syadian me syaitan nabala tho. Men mani utrai bo blai jom me tangi men syakri. Tagadi kata lathaw ingi bangin syakri, tangi blai. Tarau Jisu bo bin nengkong kata ong ba don arngut kita ki blai, laga dei blai, naga dei ka spa. Tagadi kata ladang ibu syek spa nengkong, nang ibu syek ladi nengkong ngilatip ba i kata baga bakat do ngindai bikinot. Kalau orang kata bun sing juhikai kata orang ladang ibu cu Jisu nengkong ngila dai lupa kinot kat nang penot ya dia kata nang bun value. Kata nang bun ta kador. Tadi ta kat banginang penot ya dekat banginang kumbo ong pol yang aban im kalau Chris baniap kalau jimentoy. Ta kata bu ong ayap. Ayo jimentoy deh. Ta kata kat menang penot ya dia. Ta kata nang bun kan mau ki beri ki pet ya ke passbook jongki sakat notli unot unmi. Ne sakat no lami, ne kat notli lami. Aba bon ki not ta kam sobang ne. Bagadai kata lada ngi bu not ya ladi. Ibu Jisu nengkong ki not borok ki trikam ke. Tada ibu yu Jisu alas ki not borok ki sa ki not. Kaya siya kuday siya pun pastor habay kran siya pang kata ba uday hi ubaman hi usaitan hi ubakwa mo ba ngin bu siya yaladi ban ba bu yu try. But kaktinga jomblay na Yohanes lenong ka ba shpau ru crunch pang utau nong tu. Badeng lay pe na malaki ba kum nulo ong ba ban sneng utau nong bamdu ba ni nong bamdu ba deru utau nong tu. Ti ke pastor ngila ban I man say yakini ki break jomblay ha ni ka por mo ki badang up ikata ka jinkerman na utrai ban yo kata ka jinkerku. Na mangis ngau tu ba uni nong tu umde ubashu wan tang bantu ban luti hanre uwan ru ekaban penyap bat ban penjot ru. Te kumno pat hakani ka por ki bru ki jongblay ki yoban long jingker ku pat hakata ka hima ka jongblay. Kenang ba habang ikrans pang taw nong tu am dan hapo ki yow ki hat ru don ki baju ya tu kana. Ba kumno ki nong tu hakini gisngi ki le amno kim tadon kam e ban keni kata ka pla pisa jong ki bru. Lani kata ka pla dien jong ki le amno ki shu khap. Makum bahagay ong ka pla ka ba petliu. Mot ki shu pen tliu bat mot kamne kamne te kumno ba kan long ka jingle ku nam ta jong ki we pe we bas nga ba kani ka pastor ba ka tinga jong ble ba ka kran ayush paguta unong tu Pi pastor mene dang kran pang soitan mo. Pi soitan ngai i em u bit ba ban sales. Khai da. Dong salesman tu la bit plat hi. Naman nong kong Genesis ruwan sales fi bit fi khai da fi ong mai. Big news so na. Bam ne so pi long kum ki blai. Fish, kanong ka product, fidesna. Unong sna udah bet kat bet. Lada salesman menang mandi, mon employ. But with salesman he am ubay but soitan utip bahaya kata. Kumno ban de. But kumno ban terwa, kumno ban present. Mo. But hangi am usoitan u present ya lade abau uyo I ya kabriu. Usutu bakani ka brio ngamtip kadang le ayu hangta ka Bible ka kam kan clear hanre uwan be direct sya ka brio
ban ya keren ban Gabriel ban yan ngalaban fi ban offer ya Gabriel ya ki a baro what kene Gabriel kalau ada tip lupa ba kene ka offer ba u ya kam deida namar la dep maham lupa ya ka dau blay nama ka Bible ka batay bu blay la dep ong lupa naibam Henry hakata ka offer ka jong hadu bakane ka brew kanong kamla man le yesu kamla man te la kam shu ila de ba sisin ka ba kamla te la kam shu ila de ka kam su thu shu ba hang ta la sha pen pe kan ma be nong tu about the tu unum tu hakapor ba pi dang la man su thu namar ba pi la ba su thu pin tap be un wan be hakato ka por ba pi pim la man su thu but kaning ri ka por ba kumno ba unong tu kay bangila ban light nong tu ban light nong tu kam dei bangin wat yo unong tu kay bangin pet yala de ban alert yala de ban pen bet yala de namar bale lem na nga pen bet yala de nganum la ban ile bon nong tu handa yala de tanga la ban pen bet kan bang hap su tu ya ka dor ka jonga kan kay ka dor jonga ka si per khat mo kinong roi ngi kane le mo lo on be rock city de jongi ta le wan roi ar kan ta ngam tep kat no kisim hari ngangai be kador bahaya kisim tang arkanta namar bale udah nika value fitip ubreu unumla bani omat ya ka jingle ku ka bashisha lada umnang ban value sha ya ublay uhaban sutho bo blay ulong uba kodor katno lamda usutho ya ublay bo ulong uba kodor katno unum sutho lano mo kiju ong ya kata haba pilih haki theater wajukwa ban song sakmat wajukwa ban song sedien song ha kata ka jaka ba finyo surround sound ba fin sung thu ya ka to ka sound baro fin song akmat finum la ban sung thu ka ibajia sedien ke sedien ka sakmat hal fi song hai tu jaka ki ai bat ka tiket barobor ka remba ka dai jong to ka jaka namar balai fi yo lut ya kata but kawai kade yang apa ngiro kam dai bangi habangi sakri boleh ngi kwa benwan sakmat do bahkan pau kerteng jongi ne kam dai bangi sok sadin do ang atau beri sadin ai bangin dan hak kata jaka am bangin suthu ya ka presence ka jong boleh ka saudong sok jongi but sisin la ngila ban suthu ya kata ngong fi ka jinger khu ganum kran banong jinger khu kan hapisa hari ka jinger khu ka bamot ka jingsuk ka palat ya ka jing sampang baro kasan syarah ka jing im jong fi de kata menai pastoi lapan kan mabu polo ang ngalatip kumno bangan suhun si sen ladangi latip kumno ban suhun utaw de beruspa naki breu beruspa tam ubreu bom suhun kan utaw de beduk naki beduk tam fi hapo hagai bu hagai wang fi bam pim kadang kibam dem de bakilambam kibam Henry Kim kenang gak mau Kim Hun ya saya long tengkat mengiru tentang dabam jeng bam pil abam tutur suhung terfi kiru kilong kunta Maraga economics roga oma kumknik tini fi kau mbak human ones are unlimited Malah nang imyo yuta bolong unlimited takamot kalong limited bihaki eke barak haken takade kita ladang yo ujisu kawan ke satisfaction mah yes ilong satisfied takade kita kawan ke jing sungun dalam dan bisa setengah pelaru sungudapi namar ka ekonomi ke jong oblay kami yak maya pertai ngadam kowe ke Bible study ngana hikay kata sapang santelik pu arte do khaba mene pastor Ferry Philip uang ars pasuka num dap ladang yang nujual berka pisah mentah lada mo wages lada fipet jong beri tu nak sukain sans pak sis ni kabamon silak tingkata dap uang hada new Andrew par khal jiga hadu kata-kata wanong try udan new kena udan santli kikpu barli gospel Yohanes uang santli kikpu barli bat arli do hada kini kilong ayu kat kini kipai ba hada udan ni kecingat uang perkat new senran uang silak dap ngora aka pisah manta unewe pada uang tera don pada kena udan santli kikpu barli habang puli pat ya kata naga kitab nong bishar por Gideon kupu barli thau ya ubreo namar yu Gideon la thau kupu barli fi udah don ke jingmon but om tang kata arti doka ngasi ong dah sebelum tada bam dok ta dari bam KFC fi sibaket dang bam ita mo prada kot kena dekot dang bam da ai prada kot fi doka ong sim se bam
Pinum laba mra. Lai do khot kamu mo dari kata labiang pi. Naman bre haka pam do khaem ka jabing jong pi ka trekam, sentur jong pi ka trekam ka ti jong pi ka trekam. Naman ladam kawai na kini ka trekam em sia larung. Pi do kha ka thau ye kata. Pi uble em ukwa ingi bangi sakri u ngin long kupu sha. But kupu ban yo em. Ni teng ngi yo be kupu ngi bambe. Handai pi tu hap terlihat sha tu kau. Peni sha, pen kle sha ye tu. Nang ta ladap kle salik hakajing sang. Hadin kata em selong kupu. Larangi kwa ikajing kerku sisha. Wan after 10 haba wan ki babon jat ki jing tenjo. Handai fin the new jing kemen sudah. Amen. Nang ta barabor sakri yo blay daga jing sung tho ye ka jing mon daga jing sung tho ye ka shentur ka jongpi bat ye ka kti ka jongpi nama pidon kamlot ikine baro dei kata nga siong haba piong ni nga 8 ba yo try haba ka wan ka plajing aingo ka batai pi 8 kat no ka batai pi 8 kat no ka batai ka shentur jongpi hatu ka por ka batai ka kti ka jongpi Haka por ba pipi duai ublay upet ba kasentur jong piga long kumno na martang teng hadja sengong tongin ya duai kidon ba duai ki song kobe kumne ki apat lanu ki we kinong amen an bar kita ki brio ki man saong ni ngatai pili jeseng ka bamot phim sim benta ya kata ba dei na mar kata teng teng ngi kalalong bam honda ngi kalalong bam hon bam dap dei ya kata dei na mata nga stunat ban ong ba tip ba ublay jongi haba ukur khu em dan don kam da ka spa ula ban kur khu yang itang dang basan teliki pu bat art teliki dok ha ula ban long bat ai la ngi long to pu barli em ublay kur khu be yangi Kableshi bon pastor. Kableshi bon haba de kren ngas ngutrat bhani kentien bo ong kupu mo pastor. Bo ong kupu his ko to namar ba ktinga jom blay ka hikai ru ingi bangi num penlut sebai ha ki ege bam long kupu. Pastor ngako apin ai nuk sa shuk nang ba ki sngot ho kin kam sham pange kani ba let's say yo kadai ba ki penlut sebai ha ke bam long kupu de ha ka jing em ka jong ki kita ba ki bru ki penlut sebai ha kita ki bam long kupu ba mon ra jing kerku ha ka jing em ka jong ki la ne ka jing trai ka jong ki Blish bonum da ta jing kli. Bat swabangan poi syata nga kwa banwan ra ko ingin nuksa. Bakata ka nuksa ka long Shadrach Meshach Abednego ki klam dan kam man ba mi jing bam sim ro. Kidi tang da ko ki bam tanguri ki kam habrio maki bani kita ki bam jing bam sim. Kamu ka jing bam ka ba lapen kentang. Nei ka de ka jing bam ka batai. Mu ka jing bam ka ba lapen kerpang ka de sisya kata ka jing bam ro ka banang penpu shu ye ki brio. Tadai ta pikiran sipang ki jing bam long kpu ngitip inono ki jing bam ki bam long kpu mut ka bam pen kedang ka bam pen tei ka bam pen long do long senam ka bam pen klanya ka met kita di jing bam ki bam long kpu. Mata kuai secret tahu drugs nega kiat na duma raja ini shekar ne kita ki berkhat ma tegini berkhat ngitip ba kim long kpu scientifically ka om bikum ta bom long kpui kemut bom te ya kamet ba ubriu ru shwaban bam umla ban ong try ker ku ni jing bam bakin te kamet jongan ne bakin long do long snam ngampat ji ubriu shwaban discreet ong try ni secret unte ka met jongan mono benduai ni kwai try shwabangan bam unda pen kedang inga sain pen kedang lani unlong kupu lani unlong do long snam no di kamen sim kong chi duai komuni mo tadi inta la fi ken ka pisa ka bangi pelut tang ha gitar em ka de ka balabun pelat ada ken chi sngi lani ha ka si benai ki snam ka labun pelat tadi inta ko mo pastor mentan na ka benta gitar em kamu ngim benut darem kan no ro ki dor man ka sngiru nginom ya tnumiro igata ngin thiet laga thiet bet ban penhon ye sentur ge jongi rel rawan ka plajing aingo pat teng teng yong ni ngamdan henry na ka benta gita gi jing bam bam long pu pat darem ka no ro mentale mo porba kriat kinong di no daga kor da la shit par kyong di no daga biar daga de kata teng teng da thiet si kan arkan long thiet non sikis da di ru di non sikis kamu da lut kan no rom non problem Tegadi kata-kata kalau ngejing long ke jong ubrio dah. Ada 4 yo trayam benut na ka benta kata ka penso bahaya kata ka do i ke jing kwa ke jong
Nang itip andau beriu la kala mut mesin bakoi iu la kang kita ke barakat. Kadai habangi keren bamlong kupu kam dadi tang ki jingbam la ki jingdi ro pastor. Ki don hagi ni gisngi dang ing la ya sakiru kata ba kumnu ki ban penlut sebai wat hagi tamasa ki babun ru. But kumjuru ba pai ben shahagai hi ki don ki ba bet hande ki miyo ban lum namar kumbagi la ekran hakata ka jingken show la ne ban bet shakam ga jong utrai ngiya kapnap ngiya benut. But day tang hakabam kumbaya bam baya di kim kedang kim ja kata jing sliang but kumjuru ki pen kupru ila dia handai kim saat kumar kathau day tang jing bam ga jing di mon haki ki babun bentah ka partai ma ka rukom bakilai ban penlut put ya kata ka e ka ba utrai ula karku kat ba ka dutron mi ko ong ba bangin ken mau utau bala karku bala ai bor kata ki jongi ban yo kata ka spa ba kata ka spa ba utrai ukur kuingi de ya ka bangin penlut spa ki bamlong kupu bamlong jing mentoy henry ya ka ban burom pa di utrai da kata ka spa Pi ka wei ka long mi kum tam nga su tho la dau brio hi am pat yo riu men sim bakoi. Brio am ulong bait nam tai la dia be. Kam dan iru ka jing pen rem kam dan iru ka jing kta kam dan iru ka jing pen kendo la dau perlut makana ka non na ka banta kita ki bamlong kupu de. Sungu biang sungu dap ina mar ka do kan sungu bang bait ban pen sungu bahaya ka do. Pi indre ka tin juble keren ni kata utau ba kan jaman sim. Taka David na kamanta kata ka bakan jaman sim. Taka di kata ya ban sutu ini kawai baka pertai kalong bakalong nambar tang kawai kata ka conclusion kalong bakim pat yo iman sim bakoi. Kila ban ngait au Jesus Christ. Henry rakim pat yo pediang pat iman sim bakoi. Kadang jengai palat kata menikran. Kublai bun pastor bat kumba pipi ong ka conclusion hi kadi kata bangin yo umen si mukoi but kublai bun pastor kublai bun no hikai baro ha kani gapor barangai pila yo ma jingker kulung ba kani ga jingya merging mot lang ha kani gapor lang ba kani ga jia slok na kati ga jong blai barangai kala long ka jingker kui pi ba ga jing hikai ba ga jing sneng ru pi we ba ha kani gapor pi ran kam ya ka ban kala ka mot ban pai ban bu ning kong ya utrai ha gaji em ka jong pi na ba kan mau ya kita gi jing trai gi jing minot gi jong pi baro ke dei utrai bala ai bor pi ba pila ban trai ban kata ban pendan kam kata ka sap ka jong pi ban pendan kam ya kata ka jingla ka jong pi na bar ha ka bakot hi de utrai ba mesim jong uba penroi pat kita ki baro iwan ban ai ngo utrai ha ka ni ka por nam ta ka ni ka tien ka bangila yo kalong shisha ka jingker kui pi iwe but utrai unai kar ku ya ka jim ka jong pi ba ka jing trai ka jong pi bat kan mai ka ni ka tien ba pinum pen sbai ha ki bam long pu handai fin pendan burom yu trai lang ba ka ba utrai la kar kui pi ha ka ni ka por ngai ti shi pa so ban te ni ka por ba ban kar khu biasa siam pa ki ki ba ya ska ba ya pe ha ka ni ka por shisha ki ni ma de ka jing kar khu bat ban ai ki kan tien ki ba khadu ha ka ni ka por Swabangan duai nam ta jofi nga kwa ben thu khana ka we ka jingja ba ka ta ka long idan we kong ba juan jeseng ba ngi hang ni ba i phai utrai te kala poi ka por ban ya ba no i te jaka ba kami kwa ban sam te ni kong i ong ba to sam chwa ye kita ki we mo te kita ki we ki la ya shim te jaka ki ba i biang ki bi best ba ta ka ba khadu ini kong em yo da ta ka jaka ka ba jengai ka ba i ko bom ler kam tadi nang ta te andala yo eta ka jaka yung nomor fila aya nga mengan register na ka jaka ti register ta ka jaka claim da tip ke issue register ba kita ki weru kilai ala ka jong benta ba kita ki wi kilai kemen nomor kiyo ba ka bahade rai menta pan ita ikong iwan itu inga un pastor kani ka jaka junga ka bom ler kam menta kan ya ka bypass nang ta Tabarok gini pada kila ya bisni minta marki klem poi perkat bagane ke jaka ka bamlar kam shu I kum ba kamlar kam tamenta ka dega jaka ka ba yo jingmentoi de tagadi ka tayo ang along Abraham berulat yung nga taga por ba ai jit tenga ai kita hiban jit ila di nga don utrai nga utrai ti kambahaya nga yung ta Tagad tay ang ito ka ba ay traga biang mit la kumno haga taga por ba yo iler kam da ndra ga ba khadu kata ga jaka ka bam lar kam ka ya ka stroke bypass nang ta tagad ta la da fi shania outrai la da fi
yo shisha yu jisu ke jim jong fi wat kata ka bam lar kam em kan kala long ka bakor dar tam tegadi kata la da fi bu yu try nen kong aga jim ke jong fi u try em la tip khambana kam ta jong fi tadai ta shania we try nget au try ai bo try run shania e fi kadai kata bun sin ngi shania au try tang ba la dang yo ka bakhandiat au try shania nem yang ngi te ha ta ka bakhandiat tegadi kita ai ba ka donut ke jofi nga try ngan shania be me ngan nget be me ba la da me pejangaru ngan nget men shania yang im ga jing im ka bo blay ula ban shania e fi tegadi kata ka la biang ni duai ni mo tanya duai try ni ka por ai ngo eme yo men kren go try ka ktien ka ba kodor ke jome ka ktien go try ka ba long jing ka khu shisha ka ba ai jing shai ka ba ai jing shampang ka ba ai jing start yagi ba try shisha ka ktien ke jome ka pen kendo yagi mga duai nam tadi khon ki jome ki besngap men ka khu shisha ka try ki snap na mar ki iet ka ktien ke jome ki snap na mar ki iet ye met try ba long bala ka khu yi pi baro ki besngap yang ne ka kubor ha ne ka sngi ha ka kerteng u Jesus Christ but pi bin long ki breu ki bala ka khu na mar pi iet you Jesus Christ ba ngada duai ngada ka khu yi pi balang ba ka jim ka jong pi an ban pau shai ka buram ka jong blai ken ba ngada duai ngada ka khu yi pi yi ki khon ki thi ki jong pi ka yeng ka sem ka jong pi bada ka ba kerku ublay unang kerku shisho ipi bada ka ba penroy unang penroy shisho ipi but utrai unang penpau laga jong buram banga ngai kita ki ai ka ba pibiyo ki ka ba pi pediang ila ka long ka ba milar kam ron re ublay un sepen kalalong ya ka ta ka jakal ni ya ka ta ka jing ai ka ba kodor nagi ba kodor tam ublay ula ban pen kala nga duai nga kerku ipi ya ka yang ka sambro kawai ka jing suk ka jing kemen ka jing dap kerhai ke jong Jesus Christ hagi ke baro haga kertengu Jesus ngipan ngi pediang ru amen amen Kublai shibun ni pi baro train kerku handai wanum klet pat bani snok ti biang bat ngi shaka healing service shibet haka por san baje janmet Pindon rengkat lembat ngi bat ban sengap ban syak skor ketika jong blai kan wan ra shushu e ka jing kerku ha ka jm ka jong pi kublai shibun